Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Sakit Kami, Baki Kubor, Baman Kasmi. Dalam kayong mines, kabadai kawai na kikinhun kikon samla bagabadon ya kata kajing ang nuat ban kintiong ne ban pen pau na me kijing bam tenrai henne kasngi kilami syakmat ban pen bana pai ba halor kajing temu jongki ban pen long da kawai kata masa bam tenrai kabalatip kom ka Indigenous Food Festival kaban salong ha kakatwai terek menta ubanai hasnong liar bang boy rembang. Ai play ya ki pai ba baro ki bopei ya ki channel boper lengba kini kilat patai kubor lengba ki media ni na kaliang ka kanhun yang main sejongi ni kwa bat new wear ni khot pi baro ki pai ba banwan syakane ka Indigenous Food Festival kabangin sa penlong aka khatwei tarik apo madan football liar bang hajan bohir rembang kumtangi khot ni wear pi baro ki pai ba khasi ki bosngo tenat banmat ya kini ki jingbam tenrai ki jongi kajing temu ke jongi ban penlong ya kane ke festival kalong ban kentiu ya ki jingbam tenrai ki jongi namar bale namar kat dami kisngi nyiu i naga kenhun ke jongi bah kabai dei bat ki jingbam tenrai ki jongi kidang duna bat ki la syak kontrol ha ki we bat ki jingbam aku bangilai ki dukan sya hati shopping mall haduk mentangi yoi bagi jingbam kasih ngim yoi ba ki baladon ki ba display kum tanah yang jungi kum ka kan hun yang main nisim ya kan kalat banlong ban promote ya ki bat kum juru ya ki nong rap kau kasih ki ba rap ba mentangi dang yoi ba ki jing rap yo kau kasih kadang duna nomor bun ki wei pat ki jat crops ki balak ban penmi bun yau kau kasih kumta kinong rep ijongin kilas dak duk mensim tenolor kata ngisim ba ngikwa ban penek ya kariti kedustur ngikwa ban penek ya ke bam tenrai kijongin ngikwa ban penek ya ki ki ba kilong shwa man shwa kijongin kilah kai ngi nomor kadai gawai kadik inti kijongin kadai gawai ka identity kijongin leng bagi jingbam om dei tang ki kijing riam kijongin henry leng bagi jingbam kijongin ro mo ngilak ban pening syaka perthai bat sakawai ka bakham tam ya ki lokal artis ki jongi ngi kentu ngi ken pham ki ban ngi promote ki ngi kwat baki don ngi yoi kum gine ki artis ki bamenta kum ki DJ Wanshan kum DJ Brian nang ta ki Snow White kini ki lalong ro kum ka example na benta ki we ki bala kamai lengba kasap katalen ka jongki kum tangi pensilur ngina kalian kesengi pensilur om dei tang kini bon mi sekmat hendrai haden hubut ni kwa ro bakin don ro kiwe ki artis ki banwan sekmat bakin pau kenang bakin dukla ban besar ban yang laki jongki kijat ki jongki te hakne ke por ngim don ai ban kran sibon ni khot ngi wer lang yang baro sesisen ki para khasi ki jongi ki bos ngotenat ban yawan mat syagane ka festival ke jongi bopin mat kita ki jingbam tenrai ki jongi bat ki don ro ki jingpan berengya akan ikut festival kijongi tindon DJ Wanshan DJ Brian ikan kong kentilin mau peniang angta gijelau dokter bat ngidon ro ya ke rock band kapan sopan kemen kan ki musim ini hatai kesengi ke Snow White kita ngiritin ke Malaysia.